Kuble pi baro ni pidang sabhai pi sha kathup ko bor meta ka janmet shoban phash ki khu bor pe ne pe try ki mat bokong san Snokya bat bitar umudi halor ka jingsha thombor ki kin thai Hamanipur Sedang ke dorbar liur ka yeng dorbar parliament Kerpat lenti rel kat tu kat ningut nari luom jantia ong simbut Menteri Rangba. Bat lapli ke Dr. Didi Lapang Blok ka USDM. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangpa do keriu Narendra Modi ulaong baka an kan sale ka bedon kam da ka bating ba on map ya nu ki bedon keti ha ka ban thombor ki kin thai Manipur ulaong baka mensiam jong u ka khia ka bitar bat benrap baka te ka jingja ka long ka ba penja burom ya kan nu ka imlang sa alang ka belasai Modi ulaong ya ka ni ha ba krench kilap thai khubor ha Parliament House Complex ha kasngi sedang jong ka dor balyur ka Parliament hine kasngi Menteri Rangbadu keriu la ongru ba ka jingjah Manipur kala penlek ran ya shispa sau poklur ngut kinong India bat kular ba on omma ya ki basha kino don keti ha kate kakam ula kerpat ya barok ki Menteri Rangba ban penklan ya ki bor pahara kumjo ban penek pensa ka shong suk shong sngan hala ki jong ki jelah ka jo ka por ban khmi bat pet ngor ya ki kam thombor persha ki kenthe मणिपुर की जो घटना सामने आई है किसी भी सभ्य समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुनाह करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगह पे है लेकिन बेइज्जती पूरे देश की हो रही है 140 करोड़ देशवासियों को शर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख्यमंत्रियों से आग्रह करता हूं कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्था को और मजबूत करें खास करके हमारी माताओं बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं Hakasngi beningkong jong ka dorbar liur ka yeng dorbar parliament lapen sange e ka lok sabha hadu 8 baje no phaisngi kat bai ka raja sabha lapen sange hadu khat 8 baje minsngi hadien ka jingkan ma buromi ki MP baminta bat ki MP barim ki bla khlat no dangshen ya ka raja sabha lapen sange hadu 8 baje no phaisngi hadien ka jingi halla ka balami halor kamat ka bai dei bat ka jinga kan at Hamanipur Haba ka yeng dorbar kala shong biang hadien ka jing pensak nge ka beningkong ha ka por khat ar baje minsngi u chairman u jagdeep dhankar u lakdo ki jing tho bala ai de ki de khot jung ki seng san por thei ba pher halor ka jing ja Manipur ka jing ja accident rel ha balasor ka jing ka ro kam lembat ki we ki mat simbot Menteri Rangba ka jela u bakmi e ka tanat kampen roisor u ba singaw balang dhar u laong baki don ka tu ka ningut ki brieu na rilum jaintia ki blakerpa na ka benta ka lat penyeso lingba ka lentirel ha ko bai ka liang ki artli ki kin hun seng na rilum jaintia ki lapan pau ya ka jing persha ka bai dei bat ka te ka benta bat ka do ba ka lentirel ka dei ka lat penya rap penrung ya ki banabar bat ong ru ba ka jela kam biang e ki lat jing ya da ban te la kam ya ka jing wan rung kerthep ki banabar ni ka ban san dur ban ya da ya ka khai pateng ki trai muluk halor ka ni usimbot Menteri Rangba ula ong ba ki don ki lat jing ya da ban te la kam ya ka jing wan rung kerthep ki banabar No, actually, it's not a government. It's a request from section of from Jaitia. It seems voice not accepted. Please bring from Jaitia. That is under examination. We want to bring as a government for the benefit of the people. But ultimately is we have to listen from our stakeholders also. No? Influx. There is a mechanism to tackle influx. You know very well. Why I should tell you all these things? We have been for the last so many years, 50 years now of state hope. Everything's in order. Menteri Rangba berim pat unong ai but ke sarkar jela
I Dr. Didi Lapang hne kasngi ilay simbenta ka jingalang kabalalong ha University of Science and Technology. I Dr. Didi Lapang ilapli ka blok ha ketika skul ba kabla ay na magakerteng jong i. Ka Dr. Didi Lapang blok kalongkum kadak jokin jingno senyang I Dr. Didi Lapang sa kajela bat ka jinga day jong i bat ka skul ba. Ha ka ni ka jingalang lasa kilang da Chancellor bat Vice Chancellor ka USTM lembat QA. On the cost of family, on the cost of his own health, sending them and also majority is already inside. This At that time, this area is very backwards and people are very, very poor. And today, I found that this has become to an educational hub and many students and many other people from the other part of the not only India, the world has got a chance to study. And Brave out of the small portion here, has got a name in India and in the world, where this university also a name to be visited. Habapaj ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Ana Yojana jong ka Sarkar Pedeng ka Food Corporation of India ka Lashemia ka Bintaba Kongsan hakaman kinjo I kithong balabo. Ke FCI North Eastern Region ka Penbiang Yokau bat ukeu sha lightly ke jela ka than chete lamingi bakin thopya ka Meghalaya Tripura bat Mizoram lingba ka PDS lembat kiwe ki scheme by day bat ka bha kamian. U General Manager FCI NEF Region u SK Yadav ulaong hapo ka National Food Security Act ke FCI ka Penbiang khat 8,000 praspa 100 metric ton ukau khat 6,000 praspa 8 metric ton ukeu sha ka Meghalaya khat khandai 1,000 sauspa 8 metric ton ukau bat lai 1,000 sispa 9 metric ton ukau sha Tripura bat san 1,000 sauspa prapo metric ton ukau sha Mizoram. Hakapor jong ka klam COVID-19 ka Sarkar India hapo ka NEF region kalasam hinyolak 10,000 sanspa laipulai metric ton ukau lingba ka scheme PMGKY klem da COAA nakajing manghapo ka NFSA lembat QA ki scheme halor ka baha kamian. And accordingly we are releasing that rice stocks and around 1,829 metric ton. Wheat also state government demands and we are meeting out that without any problem. We have so many that go down points in that Meghalaya. Ka Sarkar Pedeng kalapan hiar dor ya usok saw. But on dia ya uha ka dor hinyo po tengkashi kilo da ke NCCF but NAFED nado mentakasngi. Ketanat Consumer Affairs kalabatai ke NCCF but ka Nafed bande yo usok saw ha ka dor ka bahinyo po tengkashi kilo ha ka bayadai ka jing hiar ha ka jing long jing manjong ka dor usok saw. Ka Giant Students Union Clear Circle nin kasngi kala pendam ya ka kerteng civil na ka signboard jong ka Clear Civil Hospital. Ka seng kala kan tho jurru halor ka rukom ken tiu ka dan jong ka sarkar ya ketika jaka sumar. Haka juk kapor kala penpau ka jing songkya baki lat ai jing sumar ha East Giant Hills District kimlong ki babiang ha bapaj ka rukom sumar ka bapaka ha kalyang ka kot ka kya watla ka sarkar kala dap penbena ban kin tiu kerdan ya ka ni ka jaka sumar haus nem baladem kumban syukudo hang ni Menteri rang ba ka jela u Conrad K Sangma ulapli ka Civil Hospital ha ka khat sau terek urimpang 8,000 puar. Nentapan ini pek kejeng long jaman kesim tengah shalong kejeng shit kalong 8.9 degree Celsius kejeng kriat kalong 9.9 degree Celsius kejeng skam ka hau kalong ru pasauna kashis pa min sada banyo poina kashis pa janmet kam sham dan kano kejeng hap slap kala bandon kejeng hap slap ha ki kat tu kat ni ki jaka Shwaban poi so bekut jong thup kubor ngai pek biang sai sien ki mat pakongsan Smokia but bitar umudi halor ka jingsha thombor ki kentei hamanipur. Sedang ka dorbal yur ka yin dorbal parliament. Kerpat linti rel katu kat lingut na rilom jaintia ong simbol menteri rangba.
Bat lapli ke Dr. Didi Lapang Blok USDM. Di perlok dah kitu ki kubor ni lapoi sak bekut jong thup kubor jong minta ke janmin. Hadu min syambiang berpila syai ke si kublai pi baro. स्वच्छ जल और नारी का संघर्ष दोनों